Kulay sibon, nintangin niya po na si kakubor. Kakubor, hakajing si siya, ngamut. Man ay akan kakubor, naman kalong kakubor, kabas ngoma, kabas ngosirkay. Mat kaba kaba juat. Henry, de namar ba kiliyapon na silong, kiliyapon ng saudong. Ki ay jing kali nga ki ong nakaliyang yung pipis ngaw kumno. To persyang ban penmi, hakayutiut nginpik. Ki ong kumno. Halor ka na kajing jia, kumakayad rali ka KSU. Te, ngamban se ngaplit benia ya ka ne ka YouTube channel, kabaki penmi kini ki KSU. Ngalayo i ha ka ne ka channel ba kinang yalam KSU. Ubanang kong tip de presiden na UE, wasneng wakentu. Dakin ten ki bas ngobang sisa-sisa ya kaseng KSU haswa banjai rali bat ubaar le ula duai haka kerteng boleh kupa boleh kon boleh mensim khoj ula duai une nong yalam jeng KSU bati ong ngin yaj da ka jai jai bat da ka tip bru tip ble ngin yaj dawan ter Henry kini kat bangas ngau thu haba kila mane yo boleh kila mane hok kat ne ngas ngau thu ba haka jinget jo nga kumubrio ini ate kim semlale ka kam ka basniu Henry ka jingkeli kalong ngakeli sa sisin keli haldeng ong tal da kimle kini ate manokin bale tengah persyang ban pun keleng ate sor sulong keleng ki jakangong Hidan jing tip haba KSU kolong ke bakhuj ke basuba bat kala buru haki jing duai swa baken yaj rali te manusia bachim kabu bachim chan kumne kasajia kumne hadu ba lakhi lembir ke sorkar Meghalaya sorkar Assam lakhi kulmar thum upajba hakayan siap blemau si kali da day si kumlong siap day gitmen, day pastor, day padar lo siap si kawang lagi mau. Hato manokin balik kum yakane ka akor. Te kisujubab yang aki ang tip da kakentin tarai ki ang. La bun day kiseng sang perthei imat. Te khem kedaw kaseng ayu. Suang la bandai kaseng sang perthei. Khem kedaw kaseng ayu. To kata kamu ba ngin suap no ya kajing tokit ki pulit namar ngiliu i baki pulit ki kita ki bate janyong sangut ki ong hanaba ngila itu dur khmat tekin saben menah kini kisingi gimana Henry kajing keli jong apat dia ki KSU ngakeli kumne pitip nem haba pila seneng pila krau bat pila duai hau blei Henry kena kajing jia kawan hato uble khem snap ne kijing duai jong pi ne don mano bala penkre na kaseng na kino ki judging penkre ki basniu ne hakano ko kom haba ngada snap di kijing duai ngam ngechu ti ba KSU kan le kumta te mano kijing keli kam mano bala chimchan ye kan man le kum ne kalong ka ba ban jubab Henry ngasu ainuk saya pi KSU kalong kumne nga badai Kristan ngalai sajlek ki jinga seng assembly ki seng he ki bahe kamut kumenta kamit kila penkre kita ki dana kita ki pandal ki pat lungai lo penkre khaddu yawai kata ka jia harang sekian ka balang ke jong beli jonga permenmit si sajan so ajeleng pertat berkem slap kabeh keriong kalit lut itu ke darah wah pot lungai lele waduai sajin it dekis nem naka mentak jinga seng Henry manusia bakput kumne atau setan ne boleh ne balik kumne ngalasem jinga ngau de mano balik kumne Henry andang ngalap pule benia ya kejing thok ngalap ba lada pile hok Himla banyo jing job kata kadon kasni kepop ngalap ka kata te jale se ublei snot tenat dia pi ko ke KSU
Hala phile hok kano don kasni ke pop haga jing yat jenti jong phi ban ya ke sarkar. Mulai upha na kane ke jing jia. Te kane ke jing jia jot mano jot kinong yalam menta ki don sepatok au ke jing sau sene. Khemle tang barung patok. Te namar kata na ong ya phi. Na ya wer ya phi. Ti pai Kristan jong kari khasi jang dia. Kong Kristan hakane ke janmet sni trai. Ngaya wer ya phi baro kan the bat sengrang tong ni duai bau blei un thau thmai gari khasi jungi un thau thmai nin nam ong bangin duai kerpang ya ke NPP la ne ya kata ka BJP la ne kata ka UDP la ne ya kata ka parti pra la ne kata ka parti bom nin ong kita ni duai yo blei bau blei un thau thmai ya kane kari khasi jungi bangin yo ka jing job ka bas no tanat Kendiat ngakan tu ya i barden bang i penpau si penpau kata ke jinglong bang usnya bisni atau chief minister jang Assam hanai nga ong ya phi barden da phi dei Kristan i je jinong sun jong phi ker khui ke batin ya phi khot je tong man taun wan sajing jong phi ai ka do bang ai ka do siar ai keran bat u ya mir jing mot ki problem jong ke jalam ne khaya uru nyarap ya phi phiru phi nyarap ya u haba kumta ka mot nyin yo ke jing job Nimla ban long marway hakan ka perthai no Nimla ban yo jing job marway ka perthai Tela mar kata ong ru kan mar kata tolong ki baduai long ki baduai ngayo i ngabai ngayo i ru ba doktor DRL nong laj ukur tong jong kaneka NPP ukwai ka jing sok ani ukhot je kari khasi brokawai tong ini poi si ketem je jing sok ndai banwan ra e ka jing kulmar nga teng si ong kum ta kan yaw ne doktor ngong ukhot jeng banwan ra e ka jing sok namar balai namar une do temen basan ka jing tho ka ong sok u ba pen sok na ban khot ye phi ki khun blai tela dau phau kon roi ka tu be re temen basan re une ube briu jong blei te uba pan yanda ka jing pan ka bakrau ba to ngen warai ka jing sok nya trelang ngen nam ya sngaw si ngen nam ya sngaw ya ka jing sok ngi don kam une deputy chief minister sneu balang dhar pi ule cha Assam usi ulut ya ka to ka jing jot jong ki kali bala penjat hame khlaya ya kinong Assam pitip ka dai ka namar uneru nakadaw ba ko ay jing sok badaw ko ada ungkoi ka jing sok te ukham ai watang sipia ruwa ade ha kane ka isu handai kalong namar ba ukwa bakan don ka jing sok ungkwa ban pensniu dor te ngaong ya phi ko ba arden ko ba DRL nong lai khnang ba ninyo ka jing job ka ba pura ha kane ka by election kan long ka tiyo nong asnyo ma ka tiyo nong kong jo November nin bo ka jing duai show boleh bo blame jet bat ba un tet jika donot jong pajang babon jang ne kari khasi jang tia bakin jet ya tau breu ubat day hok ban yo ya ka jing job te namar kata ya kine ki lang yong kine ki boman ki bapen kelumar ya kane ka jing yai enti jong ka KSU haba kadang yai hakan ti bajai ki pen kelumar komne ngin sia pek andala chat chit ki pulit kine ki batte emas bayong kide ki parti ayu barladang ilap ba kide ki parti kano kanoro ya ki bakum kini ki breu nila don kam ban pendu jaj no ya kane ke jaj seng kabalong ki badon ka mensim ka bakum kane ke jaj jinglong dei ban pendu jaj ya phi KSU ro kerpat anda phi mi samadan namar menta phi labi state plat ke jing dawa jong phi ki tulisan tri kimat phi dawa ha ka por ya election kam de song khia than ha ka por ya election phi dawa kimat rei phi dawa ha ka por ka biang ka jai bat kata duai rang dawa rang kat jing duai barang kat jing pensai hopoi ba bakin sngau thu ya ka ngadu menta phi pha batai ka kata ka kita kisan teli kimat ngampat wa phi namar ba kesu ka tip tang maka ya nga kampat ya thu tu ka ka ngasa tip mo te ngada percar rumah ngada batai rumah te namar kata nga suong ba phiru haba phi long kinong yalam jong kiseng bhalang to duai yo boleh kam krau ke siun kam krau boleh tidak sutu kata namaru boleh haba wai kabor kamut bab ken mau han job mensua ki kena masih
Kira percaya yo weu temen bayalap ke tin jong boleh le kam no hadu botok temen ra de ke ti sia beneng tim tok temen te le kam no boleh da ki mau pun kala dingim hadu sau phongut kena kiap haju kiap namar ba usania ha boleh tok temen te namar kata phiru ko ke si usania ha boleh wat nam da than kano kajing snow start de peret yo de hakmat boleh Beon salam ya pinang tiu nak kawai kapor sa kawai kapor nakamanta ka judge menriu man nakamanta ka burom jong kari ka judge menriu jong kari khasi khamtam man jang tia te ngango nga ai khule ya pi baro ngan penkut no ya kan ka khubor nakamanta begitu ke bakwa yang abangan keren ngal keren menta bat ngal pengam ya pi hak jinga jo boleh la pimnya jo boleh kata kamu kini komen yang ngaruh ke bakensi kan sang sudah kita ngal hayang mana ngalong dua na kabanta gini ndai ban pen susi ndai ban ya thau kaliang mar kaliang dua namar kini kim sukho namar ya penmit tim bejan nur hadu ba tang sotan piwa ban keren buriu ma ta ya namar kata ngikum ki khunu blai ngin yai dua na kabanta jong ki bat ka balang ro bat ki bangai ro nam dei bohok makana ngala kala bomot te na dei buriu bakala ka bomot namar kata ngamlong syu jing thau barim ngalalong jing thau ko thmai te khub le sibun